Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. UMLA ka Voice of the People Party VPP na North Shillong Bahrit Adelbert nong rum ulakar party ki paidbah bakim day ban shah pen smutho bakla hakum kani ka por balajan ka election MDC bat kum unong mikmat unam sngap henre un sakren habaya day bat ka election ka ban wan andala day ka por ban shakri ka constituency ban shakri kham tam ka jai ban riu leng baka jinglong kum unong mikmat bat kum unong mikmat kanam long ban long tang kum unong mikmat henre ngin hap long kita kin nong yasaj ngin hap long ru kita kin nong thau an ong ba nong rum haba ajing kren haka jing yalang pen hap perda jong commission wi araja khosan ham mission kampang haka sing senjan haba pen sngo baki an ki long ki badan kam hado kata kata ulong ba hakum kini ki por ki paidbah kim de ban sha pen sngo tho bakla haki babon ki benta mentangi dan hak madu bat ka election MDC bat ko moy mali nganam snap ngan sakren hakapor ka bang adai ban kren nakabenta baki paidbah jong kani constituency artli kamtam ki bang ami khmat nakakhat nyau not shillong ka bakta lang ya ka jayang mau prem kamtam ya ka mau khar pen thorum khna ngan sakren andala dai kapor namar ka dai ka jingdan kam dai ka jingkwa ong wemali hababan biang baki an ki long ki badan kam district council ulong balengin pen sngotho bakla ngidan kam banyaki tali bat kinong mikmat haying darbar thawan ke jela kumno ban weng no pat ya ka para 12A ka bapen wet ya ka jing trekam jong ka district council ulong ro baya ka ni kamat la le klet na ka wei ka samai trekam sha ka wei pat ka ei ka bangin pen baha ka ei bangin pen khlan ka long ka wei kamat ka badan kam baha district council ulong ha ka jok por ha ba kren halor ka rule shi spa arpo phra ulong kani ka bangi sngap jar balengi sngap jar uloboi kani ka jingli kiting thot thot naba ki jing thumo ki babun kadai ba hapo ka district council kadai ka jilli ka baret kin hikai jingi bat kin sapoi pat sha ka jilli ka bahe ka duriau ba jong ka ying darbar thawan ka jilla haba kado ba kamat halor ka rule shi spar popra kadai ka ba ujukren barabor wada pareng ka jinglong marwei uba nongrum hakawai kaliang ulapan pau ka jing smokemen bo yo ban pen snow halor kani ka benta bat karmen schem bakan sa urlong shi sen kasni kumbangala persyang kumno ban mon rajeng kala haba ya dei bet ka president a khat khandai swasan pho ka por kala dei bom dei shu ban ithu ni ai bor ya ki wei pat ki parajai ben riu ki badan ha north east ki bala ithu karpang ya ki yo ban thit jaka bat ki yo ki hok ki bamangi ni yo ngala kren lai south sin haka jinglong marwei ha district council ulong shu ula ben rap kumwei na padeng rukhot kaliang persya ngala yo ban pen ko ngo bat kaninga tharai kala bandai ka history na baki liang persya kim jura khamla ban pen ko ngoi ka sarkar ngrei ngasngo komen baka sarkar kala ai ka jingkular bakan wanra ya ka jingkala jong kani